Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Terbom ka Israel, siya kibentaba don ki leno ha Syria. Kispay ka Israel, hakas nginingkong, kata hakas sautarik ubanay yayong hajar pulay, kila ter namding, siya kibentaba don ki kenhun leno ka Iran, kabadon hakathain saut jong ka Syria, hajan ukaput bat ka Israel. Kane kalong, ka jing terbom ba ka Israel, persya yakate ka riba marjan. Katrat Observatory for Human Rights jongka Syria kalaya tu baki sipai rengkau jongka Israel kila terbom syaki benta kaput jongka Kuneitra hakatei kasngi yakatei ka kenhun erang Hezbollah balayo jingkersian na Iran la seng kenang na benta ban lek tombor haki benta kaput jongka Israel watla kata laong ba nakaliang jongka Syria kam shimla ai jubab halor katei ka jingji hakatei kasngi laong ba kispai ka Israel kila terbom teng haku neitra haka khat pratrik jong une ubnai yayong hajar pulai hakaba katei ka kenhun leno kadon kumjuru ha ubnai balale ka Israel kelapan pai kliang ya ka Syria hadin ba shibun teli kin namding kila wanher badbutei syapo uput usam jong ka Israel laong ba haki peus nem balale jong ka jingki ka tma po ying hapo Syria ka Israel pat kala ter namding bat ter bom da ki spasien syapo uput usam jong ka Syria haki jaka badon ki kenhun leno bat kumjuru syaki jaka badon ki bor pahra bat ki sipai jong ka Syria laong ba katnat sipai jong ka Syria kala yo keni biang ya ka bor sensyar hakat hain saud jong ka Kuneitra hapneng jong usnem hajar khatpra batang hadin sansnem kita ki kenhun leno kila yok kini bat sensyar biang ya kita ki benta jong ka Syria tat hadu kini ki sngiba menta